Jingpule na kitab u Isaya nong itu lupa galenong kebasan po kadukot saw hadu kendai. Utrai u Blei ula ai hanga ya uthili nong hikai knang bangan dut nang banshan da ktien ya u bathai. Man la ka step u kersiu u penkendet ya kashkor junga bansngap kum kito ki basha hikai. Utrai u Blei ula pli ya kashkor junga ngamshim pen ngamshim phai da din. Ngalapin siya da ka ingdong ya ki basho yanga bat da ki ngap ya ki to ki baput ya unyut mo junga ngamshim tap yala ka khamat na ka jingle ran bat ka jing bentiu na bau try u Blei u yarap yanga ngamshim shayong kumta ngalapin yala ka khamat kum umau shamok bat ngatep bangan om sha le ran uta ubapen ksan yanga udon hajan uban yale yanga yangin ya yenglang ubadon daw persha yanga ai unwan shajan jonga hakmi utrai ublei yarap yanga ken uban penram yanga maki baro ken surprise kum kajan phong uknyang unsabam lut phon yaki ktien jong utrai kasam hendriu pu khandai kadukod hinyo hadu khandai arpho hadu arpho wei laipo but laipo ar namar jo me ken ngalasha keno sniu ya kakmat jonga latab da kale ran hagi henmen para ngalakella unong wei hagi khun kakmi jonga kum umender naba ka jingshir hem ya ka ying jo me kabamdu yanga kum kading ki jingkran ben kito ki bakran ben yame ki one half halor jonga ki jingkran ben ki lapen pat ya ka do nu jonga kumta ngalakot lat ngalawat banyo jings ngulem omshim don satya bandon nong pentngen ki neru ngamshem ki la ayanga da ko umsang kum ka jinwam haba ngasliang ki la ayanga da ka sirka bandi ngan yoro yaw Blei da ka jing ruai ngan pen kraw yu da ka jing ai ngu ki baduk rang li kin sayo ya kane bat kin sngo bha ki bawat shida ya Blei kin sngo kmen ka gospel tatkum Matthew bukhut kilanong ka ba arpu henriu kadukhat khat saw hadu arpu san Tiu uwei na ki khat arngut ki senran ubakerteng u Judas Iscariot ula ledsha ki rangba lengdo bat ula ong. Pin ai ayu yanga lada nga IT ya u Jisu hapi. Kila terwa ha u laipos bai rupa. Nadu kata u Judas ula wat lat ban IT no ya u Jisu. Hakasngi bening kong jong ka jing kawai ukbu klem than. Kisenran kila ya wan shau Jisu wat kila kili ya u hagno mikwa bangin len penkre ya gajingbam khawai paskha na kabenta jume khilet shau wei ubriu hapon nong ba ula ong hagi bat ya thu ha u unong hi kai upha ong kaya junga kalapoi kisenran junga bat nga ngin ya bam paskha haying jongphi Kisenran kilale kumba laptha u Jisu yaki bat kila penkre ya kajing khawai paskha endala kem yongren u Jisu bat ki khat arngut kisenran kila yeshongbam kadba kidang yabam u Jisu ula ong ngayathu yapi uwei na phi unsadino yanga Kisenran kila kulmar jingmut but way hadin way kilastang ban kelli kenrat dei mangamo u Jisu ula phai ktien u dei way ubala week pu ha kaplyang ringkat batnga ubandi no yanga ukhun ubriu unyam kumba ong kijintho henry cordet yauta ubandi no ya ukhun ubriu kanjin dalabha yauta ubriu lada omshem lakha yu u Judas unong shet kela ulakren kinrat dei mangamo ulakeli u Jisu ula phaiktien ho mamegen ka gospel jong utrai